Malaysia ki khot sora hatu yathu lam se perlok hapo comments box lada pidan jing tip bat ha kan ka video ngin yas ngap katu kan ni telong ki babatai ya kan ka jingkli balai la khot sora kabaning kong katkum ka khana balayathu da kitemen kawai ka thamai ka yathu ba menshwa men ba ka sora kampat long kum balong menta ka yau ka hadru kadang long hayo umleng ha ka jaka baki khot ka shlam ka badon hakli shnong ha kata ka por ladon uwei ubriu nakhat arshnong uba kerteng ura udyak ya uba baro ki khot it ura Une ura usyadle diso barabor syayo umleng. Henry man laka sengiyo syuab unpoi syayo umleng. Jupe ban syong thai tha uwe umau syong thai ubadan hayo ba sora. Uba kiong udang don hadu menta menero. Une umau udan hasenda kabasa latyam. Katba udang syong kai kumni. Kibreu kibasyong ha kata kajaka loong baki juwan thitso na badon kipor ba uhaban lekir satang ka khothli hayo namar ulala di lut hangta kumne shikumne kayajia barobor badman kasngiyo haba utang syupoi hangta gi khna kia perta ura ulawan mei ai pisa ngin le thitso na ura don ru ki baong ko mei kisa le thitso no na ura kumne ki khna ki halla barwat ki balasamla ki rang baro ki alap ki reu shephang jong bat ki ju ong barabor ya ngile thitso no na ura lane ngalawan thitso na ura bat kum ta ter dakumne hadin ya kane ka jaka lakhot ka yauso ura bat suki haden lapen kendria no ia kayo umleng ha kane ka jaka bat latip yaka kum kayo sora bat ya kasnong pat latip kum kasnong sora kabaar sakawai pat kathamai kaya thu baka sora kawan nakakerteng prashnong bat habaring sai nakata ka jingya thu gitemen syapang kane ka thamai lasngot ho baka ne ka prashnong ka de kashnong bala buhai shnong ningkong da ukhat arkur jong ka hima sora bat ubu sing lengdo ubalong usim baningkong du jong ka hima sora ka khana kitemen kaya thu baha kapor ba ubu sing lengdo bat ki khat arkur kidang syong hakentur snyang lakhi ka thmak bajur hapedeng ukhat nrushnong utrai hima bat ulai shnong ubar hima nakadaw baki yakni yakajaka kabahap hapo kaput wa umyong bat kli riat wa risau kajingya dung kajingya siat bat kajingya penya breu ha kani kathma kalalong kabas ngau syirkhei ubu sing lengdo rengkat berki khat arkur kitang syutip yakane bak kilej ban lejakren penyasuk kajingnang ubu sing lengdo bantai yakania kajutang ban penyasuk kala penlong yaki baro arliang mamla om tang penyasuk henre banya long lang no kawai hapo kahima kentur snyang lada ubu sing lengdo ru ukubur ban wan syong no hapdeng jongki bat ban penyasuk yakahima bat kirat jongki kumta hadin kan ni kajingya te jutang bat kita kirat ubu sing lengdo rengkat bat ki khat arkur kila hiar na kentur snyang bat kila buhai shnong ha kate ke jaka ya kaba ki khot kanong leba ka jaka kaba ki khot haden kanong ba bat menta kanong saulia haden baki jong ubu sing lengdo bat ki khat arkur kila buhai shnong hangni kane ka jaka kala kalalong ka jaka kaba itanat bat kala kring yeshibun ba ki bru ki bawan syong shnong ha kane ka jaka kumta kane ka shnong kala nang he bat kala nang penmi bun ba ki shnong ret ne ki kentoit saudong jongka da ka jingyawan syong shnong ki khon kitnat jong kahima kini ki shnong ret ne ki kentoit ki kentop lang ye kanong loba kidon hadu prashnong ne prakentoit bat la khot yaki dakaraj prashnong kat banang yat kisngi bat ki por
kini ki prateli kisnong ne ki kentoy kila nang he bat kila so lang kawai bat penlong kawai kanong ba bat lakhot ya kata kasora kabamut kasnong bala penyaso da ki prateli kisnong ret ne kentoy kum ta ka kenten so kat kum kani katelong kawan nak keten yaso bat rapat nakakten pra wat hadu mentahi kasora kapau tangkum ka snap ne kasop bat ka kenthop hapo jongka ya shibun tli kisnong ret ne ki kentoy badon laki kerteng bapher kadang don sakaway bat kata kadai ka benta ka balai bat ka bakhado Henry Shua bang poi syakani ka benta yol pen kelinang nung yo yakini ki thmei jingtep parlok yakini ki jingtep lalum thup na kawai ka kot ka bakerteng ka khana tang jong ka sora bala thot iba bivir mai Henry yol lada don na preng jong phi ki badon ki wei pat ki jingtep ngisngok me ne alada phia thu lam hapo comments box wat klet ban like ya kani ka video in sa poi syak ka benta ka balai bat ka bakhado khadu ladangia phai syak away pat ka thammei kani ka thammei ka yathu bayakate ka jaka la khot sora namar ba ka de ka jaka ne ka khndew ka jong uso bat kara ki jat sokhya kani ka thammei ka yathu bahadin ba ubu sing lungdo ulawan ban syong ban sa hanong loba ulanang panhe pan kraw shu yala ka hima ula thet ya ka khndew nadu yeng krong rim hadu usaj udai na uso bat kara jat sokhya ha kador laipeu khoswai hadin ba ula thet ya kane ka jaka usembu sing ula pensyong pensa eki khat ar kur hangta u pensyong yeki ter nadu yeng krong rim hadu saj udai haki prajaka imat de hangne basami ka kerteng prash nongro udah pensyong yaki ha kata karukom khnang bakin longkum kinong apahara bat kinong kernong da ya ka yeng syong jong u hanong luba bakin ap thap bat pet ngor yo don usiar udusmon banwan sentiat ne hiar thma kan san ya ka yeng syong jong u bat ya ka hima hi brokawe us embu sing ula khot sngo bha bat ai jakaro yaki khun shnat khun kuna ki bakwa ban syong ha kan ne ka jaka kumta don ki bayathu baka kerteng sora kawan naka kerteng jong kitei ki arngut ki shipara uso batkara jet sokhya ki balong kitrai jong kane ka jaka parlok menta phila banyathu hangi ka e ka thamai ka ba phi kham sngaw dei na padang kine ki lightly badlada phi sngaw ya hap la ne phim sngaw ya hap ro shupan paw hapo comments box hanrei tungin ya burom kaliang iwei banom kran gikten ban penmong ye ki wei phila ban page ye ki wei ki jing thu khana dak ba phi click ye ki ni ki end screen ki bala paw ha ka ni ka video khub le she jarmu